Kajing ai ko blay pi ha ka kerteng ke batiang tam ke jong tra Jesu Christ unong penem ba ye jongi ha gni sngi. Ya ka jingpuson na ka tien ke jong blay. Nginyo pule na ka shiti ke bening kong shaginong Corinth kala nong ka bakat riu ka dukhat ka bakat lai. Ka kentien ke bong to the sharai pi to the yanks campi ya ka jingat to the leshlor yela de pi kum girang ba to the penklan yela de. South League kiei bagaktin ke jong blay kerkran agni ka benta ka bening kong to sharai pi. Kajing sharai kalong ka badon kam kamud ayu ban sharai kamud ban kmit ho yala ka jong ka jingem ban sumar ba yala ka jong ka jingem naki bor jong usoitan ke bangyam la ban ideng ni khmat henry ha ka bakin jam ban sem ka bible ka ong bo usoitan uya sharum bat shaneng ko musing uba persang ya ka ban ngoitli henry is ngoto oblel aingi ya ka bor bat ka jingada bat ka ikhtiar ban yele persha yu usoitan tingim de ban ai jaka yu usoitan ngide ban yele persha yu usoitan bat on pet yap nangi ka jingmut sharai ka bamut bangim de ban shimsteng yala ka jong ka jingem yim de ban shimsteng ya ka ek bakan jam ban sem nomor bun sien ni shim kya tang ya ka bakan jado henry ha ka bakan jam ban sem ilong ki ba shimsteng hadu kata te kene ka kenten to da sharai pi ka kran kam tam ya ka bakan jam ban sem kumno ka jinga dai badu play kumno ka jinga lenti ka ba man la ka sngi ka ba ar pat ka ong to the yanks campi ha ka jinga ban yanks camp ka jinga ka ba mod banam ai la de ka jing artien bakan wan ha ka jingem ka jingi ka bible ka ong ba ubreu ba artien onum yo diang na ublay bon sien usoitan ujuan ra ya ka jing artien ha ka jing mut ka jingi lengba shi bon jat ka jing sngau no men siem ka jing sngau tlat ka jing bom sngau tanat herre ka tien ka jong ble ka khat ingi bagin ya de ka jingat ba ka jingat ka jing ka long kum ka ste ka ba ya dai ki som me ding ka jong soitan nang ta shu ka balai kong tu da le shlor ya le de pi kom ki rang ba ban le shlor ka ba mat banom ai la de ka jing shat tiang bakan sin sha re ka jing em ka jingi henre bangin ya be shaprang ki kon Israel kila de ban rung shagari kanan henre na ga daw ka jing shap tiang kem shim la yo ban rung shagata ga ri bo ble la pun khrel pa na ga ban ta jongki ai ngoi ble nam do Joshua baru kala kini kila yo ban rung na ga daw ba kidon ka jing shlor ka jing shlor ga jong abat jong pikum ki bangai ki ban long halor ka nong rem bo ble ulong rengkat bat ngi bo ble unum eno ya ga jing em ga jongi tedena ta ga daw tungin long shlor ya le de banang taru tin ga jong ble ka ong tu da pen khlan ya le de ban pen khlan ya le de yiron kam ya ka ban pelut por ha ga jing duai ber ka tien ga jong ble namar ngi te yo breu ba shapo leng ba ga jing duai ngi te yo breu ba shapo leng ba ga tien ga jong ble ngi te yo breu shapo leng ba ka jing slok ka jing mane ka jing aingo ka jing ro yo ble te den ta da ba ga tien ga jong ble ka ong tu pen khlan ya le de kamut setia bangin pen khlan de la ga jong ga bor de la ga jong ga jing mat hendringen pendam ya le de shau ble namar ka bor ga jing khlan ga shisha ga wan na ble abang tupen klan yela dia ka bamat aya ka por na ka benta ka jing duai aya ka por na ka benta ka ktien ka jong blai aya ka por na ka benta ka jing ro bat ka jing mani bat kat ba finang aya ka por na ka benta ki ki ka jing em men sem ka jong pi ka nang klan na ka wai ka sngi shi ka wai pat itu blai ka jing sok long kat bat fi ka sngi bar ka wai panganget skam ha ka sngi kini ki South League ki penyop diang da ka jingai ka jong blai par wanum kladru blai u e te pe
kumba philong. Amen.